Ani pek uai ne kumne jai jing thau de breu nu de marat nu ne ani jing ma ni jai jing thau ne de bakhla ba te baro ki subscriber bat ki viewer jungang ne ka video khlai i ba ngam te bau ne jai marat ne jai breu bodon kan ga chakama ba de bakhla ba ngapa ju ir menuru ba don kumne jai jing thau ma kene kade baro kade ka daw ka chungi namar kat badang mi kisnem kat badang mi kipor em injule kinu ki kam bakhla bat ubleru uai kinu ki kam ke bakhla kat bangi dangle kinu ki kam bakhla namar ngi jule kinu ki kam ke ba percaya boleh ne kinu ki kam ke beman kinu ki kam ke ba kham khla ma takada boleh ula thau ya kinu ru ki jai jing thau ke bakhla namar kan ne kade nakada ko chungi bangi la le kinu ki kam ki beman ne kinu ki kam ki ba sutrium ne kinu ki kam ki ba percaya uma ula pen i baru la thau ya kinu ki jing thau ru ki bakhla ne ki ba itrium la ne ki ba ima ni de ba perkhat ba kane kade ka jingle ka chungi namar pale ngaong ba kane kade ka jingle chungi namar ngile ka ba bhamut bulai try kan raru thau bat ubu kinu ki kam ke ba bha ne ki jing thau ke ba bha ladang ngile ka basni kumut hangne phi i ba bulai bat try kan raru bu hi kinu ki jing thau ke basni ne ki jing thau ke bakhla bat ki jing thau ke ba ima bat ki ba itrim sha te kuble baro ki subscriber bat ki viewer junga kuble shibun kuble shi hajar ngu akan ke video ngapen i tang ya kan hi kuble shibun